Paul Suami sang yang sekali ditongi Ditongi ni pai Sikut sinuai Kenembar kaban Olai spa Nuri pisang Kanusnya tendan Haji ya selong Abasanya hanyik di udrai Gandun hasil ada dia yong Abasanya hanyik di udrai Shanya, Shanya, Nyayolai karena jikusai. Shanya, Shanya, Abashanya agik diutrai. Ban petang yu jiluai jengi dunya pai lang syakan namba jiluai kaban lai spa nrupo. Jishan ya basen jisu jangan udin malupan yang kurang lelah kun kaji benim bati Friday is name
kublai sabatan ni pi wi pi barok para bangit wi apet lagi jong ki ying kisam jong pi dan nak por nga ai kublai ai kong syang mari kong da pi shisha malayalam ki jing rai ban ni kwa ban pnya subhar kunju ya barok ki para bangit ki baya dan hala ki jong ki ying kisam bagi ya ngap ki program jong ka jing sang jungi ne ka sngi bat inam pen slam ya ka por tangin ban sedang jing sang jungi mtang ne phai lang kan number jing rai ka ba lais pa khandai phuai ka boang ngawan suji su ha ka jing shipa bat hadin ne ka jing rai ngi kerpat ye kong dama phi shisha ba in ai hangi jing pulis dang bar ka jing duai sedang ngawan suji su ha ka jing shipa nyam laban baga jingkin marwe ha ka jing jentan uya rabyana lagi jang urusu kublai sebatan ni pibaro kacing pulis tang jongi naga gospel kat kum Matthias lanong ka bakat we ka dekot ka ba arpupra towan hanga pibaro kibatat bat bakhya kacing kit dengan penjam ya pi sesisin pan towan hanga pibaro kibatat bat bakhya kacing kit dengan penjam ya pi tangnya pendam juduai subi ya ngai ngoi mi ya kapor wa malai ngi bat kum juru ya ka ba malari kendong mela semua skeringi bengi yo kani ka metra subi to sat ka klan kanang mila mingyang ni bengi yo ban
Benar ke kubur mesh kibi kumcu try to eat ai ba ke kubur ke bangin yo snow menta ai bon pindap musim ku jong me honong yalam jongi nang ba ke ke bangin snow kin rung hi chung jongi bangin yo ban thu e ka kham shai bot kumcu ru ye ki jing shikri jongi ke ban but hadin ru men dar ka lem ni we pi we kumcu pha musim ku lo jongi bangin snow ki ban bangin bu akidon nut ba ki jing bu jongi Snow try sui kini bro ipan teng cumi. Amen. Neng por ai khub lay ai kong dama phi shisha nam ta ka jing pulis dang ban jing rice bat ka jing duai te neng por pat ngin yo pat ka jing thu khana mission na i ban khmi makdo Kublai sabton ya pi baro kajing tu khana mission jungi akane ka step kadej phang kanong smar bot nong pen khia bar kadej kajing tu khana jong kananet ortiz kabdon sunfly snem ka basa Arizona USA kananet ortiz ka kali pitharai long kum no bantrei kum kadin ha hostel ke khana kan thai ha Holbrook 7-day Adventist Indian School ka hostel ha ka badon nadu ikhna red hadu ki khana samla kananet kala kendu ya kalili ka khana pule ka baladap kan snem hagane ka school Nadu kasngi baki kenduk nengkong kalili kala kami yakan nanet ortis bat kala kloy banyarap kam yakah hostel. Hato ngalak banyarap yapi hakajing shet bon hakane katayau lane hato ngalak bentho yaki dekot Bible hakane ka blackboard laju kali kalili. Kane kadin kadai kananet ortis kemau kendiang yakawai kajing kali kabak kalili kala kali yaka hamar basdang play school. Pitip mo pengalah hapsoi asin ke kontrak mission cinema school kakelili kalakeli kakeli ayu kumta kendiat por hadin kananet kalatip bahaka snem baladep kajing stom na kajing banjur kajing sosi hadu bekinong penyat school kelakenya ka bakala bende ai ke basneu yalade kata kajing soi kontrak kalong kajing kula na kaliang jongka banwat jing rap sya bakan le ai kumta bun ki kena kentai ki wan sya Holbrook Indian School rengkat berkajing sneu ki bakta joreki kila ya kendu bun kijing ja ki balak ta pensniu ya kijing im juki wat por begidang kena kananet ortis ka kenmau ya koi kena ka pule kelas 2 kala thu teng haka bakala imar khmat kijing syak penyap ukpa jungka hakawai kamet kananet ortis ka pen kre ban le thia no kane kena kalawan mare bar kedup ya kananet ortis bar kane ka kena kada thu ngam la yo thia ngai i pa bai pej na jikhayet bat irki yanga kananet ortis kala le yalam kane kena syaga kamera berkananet kala ruai berduai lang berka hakata kamet kane kadin kala stom ban yothia hakajing berkhat chpang ki ei bagi khna hostel ki layat limbah kijing im jongki arbnai hadin kajing play school kalili kala yathu bakumno ya kajing yothia jongka lapen dik penwet na kajing posneu kulmar besir khai hadin kajing yathu jongka chpang kane kadin kala nguthu balai bangalawan tre kane ka school PUE ba kane kadin karu kalau juyat lengba ya kum kita kejing pos new haba kadang samla ublay ulah kuat ya ka bendon kejing ya dai bekerpang berkalili kenang bekan yo penslur pensengan ya ka pamakaru kalak benjob ya kene jing pos new kulmar ta kejing yarap ublay kene kedin kalau ong hakaba ublay ulah penlat yanga na kum keju jing pos new kulmar da ka bor jong u bat bakum ta ulah benle kumju na ka bentai jong kalili kidon ki kena pule ki bakwa ben syongsa haskul banyak kebalet syayeng haki porsuti kadau kalong hayeng ba barok saudong kadap da kejing sneu kananet ortes ka kemau ya karos ka bapule kelas 2 haden kejing wan pai na ka syuti school ka belengkot bandon lang berkemi maria rung hapo hostel kapet barok saudong ban penhiar musim jak thaj rekat berkejing ong ani ngasngau kemen bangalayo wan pai biang syayeng kumne kalili ka persangkiar banlet syayeng hadu kene kisngi kananet ortes kamtep ka ek balaja yaka bakan long kumne henry kamde ke kamram jongka bantuk kitnya yakata ka kamram jongka kalong bat pen isna ya kijing e ka bomdon kendon habaro ke khna kanthai khnang bukit sauthu bakalong kanong sumar sukher jongki bat boblei unong pen khia jongki dang kane tayo hadin bakila pule ya kijing tu khana chapang jing penlong kananet ortes kala kali ya kalili hato pila ji os ngutang ya kane kijing tu khana shob pinwan skane school kalau jawab kumno pat chapang ka bible pila juyo itang ya ka Bible hayeng jong imai ka kerngak kli ka sinengkong pakala yu ka Bible kala de ka por bakawan sya Holbrook Indian School kananet ortes kala batai ya kalili
babun ki breu ka perthai ki ngej ba jing thu khana shphang jing pulong ka de ka puris kam pisngau kum no shphang ka ne ka jing thu khana kananet ortes kalakali kalili kamshim la don kano kano jing artaten bat kalaong ibu hobart ibade ino kai jing khen jungi isdang ya ka class jong i barbor da ka jing thu khana na ka bible bar ka jing duai dangmene ila penlong yangi ban perkhat haba ila batai baki ai kimla benlong benmi na ka basuda don kam ya unong thau nong penlong benmi yaki kajing keren kananet ortes berkalili berkuai khna kila perpnau ya kananet ortes ya ka dukhot nongkong koren lain reu hakaba upolo ong nga ngalathung u apolos ula ayum henry ublei ula penman khublei sibun ya kajing show sabaton khatlai ba pilathe sibun lais nem shwa ka bayala rap sedang bente ya ka jaka kilan met bat ya ka jaka ajing rap halor ka jingko jing khia ka bla ai nam ka new life center Holbrook 7-day Adventist Indian School ka jing show jopi ya kane ka quarter kan yarap pendap ya kane ka jing tai bat ya ka jaka ka ba on ai jing yarap ya kibru ki basngat ki bestom klong snam ki ba pang shini ki ba sha banjur ha jing snew jing somsi bat ya ka jing jur ka jing kwa ban shimti ya ka jing im hapleng ki khna bat samla jogi trairi banadu hendai kane ka de ka jing thu khana mission jongi kane ka sngi ba kentang khoj jongi to ai ba blame ye ka khu yangi baro ai khublei ban khmi nam ta ka jing thu khana mission bar ane ka por par ngin yo ya ngin lumi ki jing kan show haju ka por ngin yo ya ka jing roi karpang na imis daya uria hadin ne jing roi ngin yo ya ka jing duai na ikong shong nam ta ki jing kan show We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. All the while you hear a spoken need. Your love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing come through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing come through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray
never seems to end. We know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing come through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointments, oh, the aching of this life, is a revealing of a greater thirst the world can satisfy? And what if trials of this life, the rain, the storms, the hardest night, are your mercies in disguise? The pandemic clear jung duai. Ko pas ngi ba pendeng me tribe is sin pan iwan mandam rit akmat jung me try nuba ginde kicing ai barin kijongi kumta tribe e wala ilong e barin ndai to kurku me tribe e kurkur kum jo tribe e yangi menginang la kan dar e ke bangin ai same hakui pan por khambun tribe e namar kicing e ba jung me tribe e ngim la ban siu kuliang hundred tribe e to ai bawa la ilong ibarit ro ilong ke jingkerku na benta kiwaipan kumta kandar ingi bukti sang ti buklain bor ke chongme me menang ye pendak perhai jing don kam na kesingi na bikini barong idam pan ting Jisu amen. Ai kublai ya Miss Daya Urian nam tak jingruai bat aneka por ngin yo ya ka sabat school class na na emi dao marang iba syang basa ha mokayau menta idan hapune lanika hapo Maharashtra idang pule haka Bachelor of Theology 3rd year. Tangini doai kukpaj bahab naing kublishi bunam tane klimat kat bangi pule ketin ko jong me ai bum sim jong men ya lam bot tin tin ti ngi khnang la ban kran ban ban shai ke ma me kwa ngi bangin ya kran kublishi bun bat ai jing start wo cham phang pule jong me kan sin char ngi wi oi bagi ni pan ngi dem ka teng Jesus Christ amen to kublish paton ni pibaro pan kwa ban ai kublay nam ta kan kan lat ya ka bangala yo bat kumjuru kwa ban ai kublay o blay mar bo lapli kan kan lat hak bangila banyak keren ban ya sengau tu ya ka bau blay la kwa yangi bangi sengau tu hakane katayau ta kalau nong ko jongi hakane katayau ko dai kalau nong ka basan ka baong towan hanga but ya ka khor kan maula shim na gospel Matthias kalau nong ka bakhat we ka khor ka ba arupra par ki kintin ki kilong kumne towan hanga phibaro ki bathai bat bakhia ka jingkit tangan penjam yapi hakane ka khot kan mau kalau ka jingkular ka jong Jisu yapi bat yanga bat u Jisu tip ya ka e ka ba phi bat mangangi yakit bat kata ka jingkit ka ba Jisu ka bangi kit u Jisu tip ba kalong ka bakhia kini ki jingkit ki bangi ngidon yo kim dai ki jingkit jong kam ki jam ki bangi ngi trei dai ka jingkit ka bakhia ya ka ba ka jingim ke jong ni hakane ke perthai ke bopop hi ka ai happy badanga te baro ngi kumbanga ong meneba baro nangi ngidon kita ki jingkit ba kita ki jingkit kila balong ki we pat ki jingkit ki bopher na obriu sha obriu
Henry ngi tip ba ko pathai ka long ko pop but ngi ru barong ngi long ki pop but ngi don kam ya ka jing ya rap ka ban pen sting ya kene ka jingkit ka ba ma phi bat manga barok ngi yakit but ka jing kali bhang ne kumno ngin yo pat ikata ka jing ya rap ne kumno ngin yo ikata ka jing penja thai kar khot kan mau ka kran shai ka long bo jisu khot ya phi bat yanga to wan phi ke ba thai pat ki ba khia ka jingkit bat ngan penjam happy kane ka dei kum ong ka jing kular ka bas khamar ka ba phla ka ba jisu la ai happy bat hanga but kum ba ong ka jing kali ba kumno ngin yo ya kane ka jing penja thai na jisu te kin ya ka jing chu bab ngin yo ha ka sngi ka ban kong te mun ta ngin yo point se ka sngi ka ban kong ka sngi ka ban kong ka ong ngan penjam yapi but ngila ban pule na ka gospel Matthew ko nang khatwei ki khat ba arpho hadu ka ba arpho phra hangne ko ong ha ka ba jisu ong to wan hanga phi baro ki ba thai mat ba khia ka jingkit dengan penjam yapi mat kong ka ei ka chungmut jong ka ne kintin mat kumno jisu penja thai yangi ha gospel Matthew ko nang ka ba arpho hadu arpho phra ka kren shaphang ka kran chapang kinong ba ki ba pen ela ka jong ka donut ki bom long ki ba kloi ban pediang ya ki kamba ki ba jisu lale ki bom kloi ban pediang ne ban pen sha skor ya ki jingkran jong jisu bat ki bom kwa ban pediang ya ka ta ka jing khot ka jong jisu ya ki ban kala ka ba mut bat kini kinong ba ki dei ka khorasin hang ka ong ter khot ka ba arhoi ka ong kodit je pha khorasin kodit je pha betsaida na ba lada la le hakatar sos bat ka sidon ya kita ki kamba ya ki ba la le happy kindalak la ka ba mut lamun slam da ki jain khain badakat pe ong ka pani hang na ka kran ba ong ujisu la kran bat ula pha ya ki briu jong ban kran hakin ki nong ba bakin kala ka ba mut bakin pediang ya jisu handai ka donut ku jong ki ka bat habaki le yak bat habaki pan ya ka donut ku jong ki kada ka mut om dan lat ya ki ban yo ya ka jing penja thai bat ka jingkit ka jong ki ka nang ya khia bat ya ka ne ka jing khia kan long ka jing khia ka ba ki hi kimla ban kit dala de bat jisu uong ba to wan hanga bat phi ki bakhia bat ki bathai bat ki bakhia ka jingkit bat ngan penjam happy takai ka jingmut jong jisu dak ba ukuran ya kini kintin ba bat kumno ngin yo ka jing penja thai ka jing pen sting ya ka jingkit ka jongi dei ta ka bangi kala ka bamut bat ka bangi penjam ya laki donut ka jongi bat pen sha skor ya ka jingkran bat ka jing khot jong jisu dei tang da ka bangi ngin long ki ba jam nut ba la dangi ngin long ki ba jam nut pat ki ba i jo blai ngin pensha skor pat ngin pensha skor ya kita ki jing khot ki jong jisu yak ban kala ka bamut na ba jisu khot ya phi ba nga ban wan sha u na mar uti bangi ngi don kita ka jingkit ka bakhia ong e phila da phiman wan sanga re ong to wan pat ka ne ka kintin to wan ka ong kamut bangi dei ban wan na mar bangi don kita ki jingkit jong ka jingim ka bakhia te nang taru hakane ka sngi ka ong kiling kor bakhia jongi kila banlong ki ba harukom bat ki ba ya dei bat ka ying ka sem bat ka kamai ka ji bat ki ba bon henrei kila ban ai kine ba henrei yakine ngila ban ai shau jisu da ka bang yuan shau ling ba ka jinget bat ka jing it ki jongi la ka jong ka jing im bat ba jisu khnang ba jisu la ban simti ya ka jing im ko jongi bat ba bon le ka e kibran kam nom ta jong phi ba jonga ka tin ka jong ble ka ong wat phishwa ya khima ka jong ble bat ya ki e an sa ai lang tam hangi la dang ni wat shwa ya jisu la dang ni wan shwa shau jisu ya ki e ba ma phi bat mangangi kit on sa pin sting bat on sa ngin sa yo ya ka jing penja thai bat ka jing keluar jong jisu kalong ka bathiang sisa hang ne hakne kalong ba ong ba to wan hanga phi ke bat thai bat ki bakhia ka jingkit bat ya ka jingkali la jubab ka jingkali ke ban kong ba u jisu umut
mut ayu da kaba ukuran ya kini kintin to wan pi hanga bangi ngem dei ban long kiba e kadonut bangi nom dei kiba klet bi ya kata ka jingkhot ka jong ujisu bangi dei ban long kiba jamnut kiba kong usnang ber kiba pensha skor ya ka jingkran ber ka jingkhot jong ujisu dei tang da kita hi ki bangila ban wan kham jan shu pan yo mat ya kata ka jing ja thai ka ba ujisu turwa hapi bat hanga ta ka sngi ka ba ar to shim ya kelengkor jonga hapi balai ba ujisu turwa ya phi bat nga bangin shim ya kata kelengkor ka jong u hangi balai ba kalong ba kongsan yangi ban shim ya kelengkor jong jisu bat bangin ai ya kelengkor ko jongi hau kane kaya dei bat ngi ke ba sawat ke basan ke ong na ba kelengkor jonga kalong ke jam bat ngi ke basan ke jingkit jonga ke sting te kane ke ngi ke ba ar kaya dei bat kini ngi sawat basan tingin ya kene ke ngi ke ba lai bat sawat basan hadin tementangin ya poi be syak sngi ke balai to sngi ke balai ke ong na ubalui bat barit ru hakadonut te kisithi upol syaki ar kinong korin kinong ke basipho kot banengkong ngiyo i ba apostol pol ong bakajing jamnut bat kajing lui jong u kalong kabashisha om ka jing pen irong bat kemen yakiwe bat kadei ru kaju bat ka jong jisu wa apostol pol ong bakam de ka jing pen irong shakiwe ba ka jing jamnut bat ka jing lui ka jong u kam dei tang ban kemen yakiwe kam dei tang ka ba usule rong hakmat kiwe hande ka long ka bashisha takya shaki number ko nong ka khat ar ka balai ya Moses la nyau kum uwei na ki bajamnut bat bajai na pedang ki briu baro hasla perthai ndai dang don ki bajamnut bat ki ba ndai dang don kita ki jing jamnut bat ki jing jai ki bom dalong shisha ngangai babu na pedang jongi ki balong ong kita bu na pedang jongi bron ya kata ka jing jamnut bat ka jing jai tang hakmat ki wei ki baburi ela ka jong ka jinglong da hakmat ki wei hakmat ki bahe hakmat ki barangba hakmat ki bangi kwa ban pen kemen ngi long do kum wei pada ten re upol ukran hang ne ba umdon yakum kita ki jinglong umdon yakum kita ki jing jamnut bat umdon yakum kita ki jing snow bat ki ne kita ki jing practice jong ha ka jing im go jong te tang ujisu hi ngite batang ujisu hi marwei ubalong ubashisha habaro nat hakapor budang don hasla pat hengi kan mau jisu bo long ba jamnut ngi kan mau jisu bo long ba jai hakaba uyajan hakapor bu uyajan bat ki wei uya kan du bat uya ling basibun ki briu uya kan du bat ki briu ki bopop uya kan du bat ki briu ki ba penyab briu ki uya kan du bat ki nong tu bat ki baduk bat ki beruspa Henry ujisu umda ulong basngau tu bat ubajam kadonut bat bajamnut bat karukom kran kejong bat kini kibru kalong bet kaju umda nyau siliang khmat te ujisu ulong bajamnut bat baloi pite ba menta ki hakine ki perthai hakine ki sngi ngila ban yoi ba kumno ngi pher na ujisu bunsin lada menta nga lepop bat ngalet pan map sha kiba subungan ong ngale bakla ngalet yathu haki nong yalam balang den hai mei pa jonga ngale bakla ngalet yathu bat ngapan map ime ong yanga ong bet wadam le shu hot kene ong kam le to tang banang ni khmat ngan wadam le shu handai ngai hab bat ngai le bakla ngawan biang ngai thu yakaju ban ngong ba nga bakla nanong pi wala da ilong imei jongaru in sadom yanga
inom long iba yaisha ban inom long ba jam nut ba lui ha ban pediang ya kini kijung bakla ki jonga dengan ong piu jisu ulong ba jam nut shisha bat bo lui la da phi mat manga ngi long ki ba pop la dang ma phi bat manga ngi yai le ki pop ki bang ngi sai le man kas ngi wala ngi pan map ya kita ki pop andre ujisu haman la ka khlimat ka ba ngi wan chu ngi kwa ban kala ka ba mot ngi kwa ban i no ni ki kam sniu ba ni ki pop ki bang ngi le un long ba jam nut ba jai un pediang ya phi ba yanga da ka jing e klem da dom klem da pin shitom ya phi ba yanga unum kan tai ya phi ba yanga unum khnyum ya kita ka jing bakala ke jongi kat bangi ngidang ladang ma phi bat mangai kloi ban i ladang ma phi bat mangai don ni kita ka jing thang ya ban kala ka ba mut ujisu ulong shi shau jam nut ubam ma phi bat manga ila ban shania tali hau nama ladang i shania hau ngi nom don ni kita ka jing du jungkerman bon sin ibu ya kata ka jing shania ka jongi haki wei haki bahalor haki bala ban yarab yangi haki benta ba pher haki nong ya lam na haki bahaying jongi hande ngi tip ki breu ki long ki ba pop ki don ki long ki badab da ki jing duna ladang ngi shani haki ken don ka jing duna bat kin sabakla kono ko benta bala daki ki bakla ladaki kim la ban le ka bangi khmi nanti kata kan long ka jing pendu jing kermen ya phi bat yanga bala dangi ngi do jing kermen kata ka jing ngai ka jongi ka level jong ka jing ngai ka jongi kan dang yai here kan here par kan long ka batlot dengan ong ipi ngan ya thu ipi ba briu le na u parlok le u blei bangila ban shania klem da yo ma de kata ka jing du jing kermen dei tang hau jisu ladangi ngi kloi ladangi ngi nang ban shania hau jisu bat bu kita ka jing ngai ka jongi hu ujisu onom pendut jeng kermen ni phi badenga na marba onom kala la noru ulong kumju naduk mata shri bom jukuru bat ken mau ba ladangi ngila ban bu ya jisu kumparlok ba jantam jongi ngi ngila ban don kata kejing im ko jongi kan yai per na marba ulong ba jamnut bat bo lui hakaban yarab yengi ban mi na ki pop ki jongi ban mi na kita ki jingkit ki jongi ladangi ngi don ki jingkit ki bakhia ni de ban wan chu na ma rukhot ngau hai phi badenga bat turwai ta ka jing penja thai de tang da ka bang wan de tang da ka bang yu jubab ka ta ka jing khot ka jong u kum ngin jubab da ka bang ngi wan bat it la ka jong ka jing im bat ko ngu ya ki jing hikai ki jong u te mentang in poi no sha ka sngi ka ba sau bat ka basan bat ka sngi ka kum banga ong mene ka sngi ka ba ar bat ka ba sau bat ka basan kalong kumju kan long bai shi ka bang kan long bai ka wei ka topic namar ba ha ka sngi ka ba ar ko ong kum no ba ujisu ong to sim ya ka lengkor jonga happy ong balai bangin sim ya ka lengkor ko jong jisu hanga len balai bangin sim ka lengkor jong jisu hangi bat balai bangin ai ka lengkor ko jong i ha u ujisu ong ba ka lengkor jong u ka long ka ba kelengkor ke jong u kalong ke bajam bat ke jingkit ke jong u kalong ke basting kata ke jing jubam handrei ke jing keli bat happy bat hanga ke ai kata kelengkor ke jong u jisu ke ai kata kelengkor jong jisu ke kelengkor ke jong jisu kadai ke kidai ki hukum ke jong u sipau tali ki hukum ke jong u blei dan ke jing hikai ke ba ul hikai phi bat yanga dan ki nuksa ke ba ul bu ya phi bat yanga ban but hakapor budang don hana sla perthai ban mentang in ong bai baka ka lingkor ka jong jisu ka dai ki dai ki shipho tali ki hukum bat kine kin bon sen yo i bai ya kine ki shipho tali hukum ki long kum ki jingkit ki bakhia na ki ka long ka ba e tam yangi ban but ne ban sim ne ban but ka jing im ka jongi i bagi sngi ba menshwa hak sngi jong nong Israel i ba shibon om na ba bon na kinong Israel hak shitang jong jing im ko jong ki gyat sakman on oblei kilong ki bru ki bakar pang ki jong oblei bat ki bot bat ki le yak ai ka ba oblei ula hukum yaki hare hak shi hande haki sngi ki jong ki omba haki sngi ki ba bot ki jong ki dan hak shitang jong jing im jong ki kila gyat sakman oblei ki mane blei thau bat ki pangkhen yak ni ki hukum ki jong oblei nam balai namar ba ki sngaw ba kalong ka bakhia ban kit yak ne kalengkor ka jong oblei uang bak ladangi pe yak ladangi pe hakne ke benta
ngila bat ong bagai lengkor ke jong blay ke long bakhia re ke lengkor ke jong blay ke long basting bat ke pajam bat blay thok nè uyat kren ya ke jing shisha ba ke lengkor ke jong ke long ke pajam kumno kan long kumno ngila ban yoi lena ke bayarap yang ni ban yoi kata ke lengkor ke jong blay ba kan long ke pajam bat ke basting ngan ong ye phi ba blay udai ke jing udai ke jing ban ngan ong pila dang ni don ya ke jing kata kemut ni don ya ublay bat ke lengkor ke jong ublay ke kran baro nak gitu ki shipot li ki hukum ki kran betang ya ka jing la dang ni ngila ban le la dang ngila ban kit ya kena ke lengkor ke jong ublay kanam long ba khia la dang ni don ke jing ke lengkor ke jong ublay kan long ba jam bat ke basting tam bat kumbang kan long ke ba jam bat ke basting tam namar ba la dang ni nginom mana blay thau la dang ni nginom khot thala kerteng jong blay la dang ni yo blay nginom nginom pungkhenya ke singi sabatan bat ngin bur la dang ni yo blay bat ngin idru yakiway namar ba ke ba namar la dang ni yo blay ni haban ni kata kajing thrang ke jong ban pungkemen yo blay kan sulong no hi bat la dang ni jo ngin la ban ngin sale ke barok ke badan kam ngin ki mi ki kpa nginom tu banginom nginom penyap nginom klim banginom ikwa ya ki jong ki wei ya ka bangi ngim don ya ka ba ngim dei ban yo nanau pi dei tang da ka jing ba la dang ni jo blay ngin sak ko ngo yo u bat ngin sa it la ka jong ka jing im hau jisu ba la dang ni don ka ta ka jing ngin wan shau jisu un khot ye phi ba nga bat klem na kan tai ngin wan shau jisu bat habang ni wan shau jisu kelengkor jong kan long ka basting namar bangi ngiron kam tang ban bat le ya ki hukum ke jong ublay bar kita ki jingkit ke jongi kamut bala dang ni wan su jisu un sim ya kita ki jingkit ke jongi bat bangin light no ban light no ban kamai ban light no kita ki jing bagi jing jinjak ngan ong pi bala dang ni wan su jisu jisu ong ba pen un ai kita ke jing penjat hai kata kamut baki ki bangi le la dang ni don yo ublay un pen sting da ka bon ai ngi ka bor perkata ke jing star ke jing phang bakano kono ke kam ko bangi le kan long ka basting kanam long ko ba jinjar kanam long ko ba namar ngi don ke jing kermen bo blay udon ran kan lembat ngi ublay don kan lembat ngi bat u ba bun sin ngi duai bang ong a blay to le ke kamba mentang don ke jing ngi kermen ni ke kamba ngan ong pila dangi ngi don yo blay radangi ngi wan radangi ngi jubab ikata ke jing khot ke jong blay to wan hang a phi ki ba thai bat ki ba phi ki ba thai bat ki ba khia ka jing kit ngan penjam api la dangi wan shop blay bat ngin senang ban duai ba ngin duai ka cakap ban duai ablay tele ke kamba ngin duai ba ablay ai ba ngan long ka kamba dak ban tak ni ka kam ka ba khrau ko ba me lai ba ngi ngin long ka kamba ngi he shimat ba ngin long ka kamba la dangi ngi la ban duai kum ta ngin salong ki nuksa ki babha na kita ki nong yalap kita ki khun jong blay ki bakrau bat ki bala ban yarap ban pen sa priang ke gospel ke jong blay da ka jing im shimat da ka jing bha ka jing subun ke jong ni da ka mensim ka boy lui ke ba jam nut ka bala ban yarap iki wei ka bala ban ui ke jing don kam ke jong wei ki ba shalen dat om tang da ka ba ya sami ko ya ka bible ya kitin ke jong u te ka ba ya sami ke jing don kam jong ki bru ki ba haman la ka sngi te mentang ila poi ke bakut ujisu ukhwat ya phi bat yanga to wan phi ki ba thai bat ki ba khia ka jingkit kumnong in wan cheu jisu da ka ban nungkong da ka bang in don ya kata ka jing ya dei bat ujisu shimet bat nang tangin sa don ni kata ka jing i jau blay bat ngin sa da ka bang i ju ngin sa ko ngu u bat ngin bud ya ki hukum ke jong u bat ngin sa le ki badan kam bat jisu un le ke ba u un le nam ta ba u dei ban le nam ta jong phi ba jong nga bat ka jing kit ka jong ni kanam long ka bakhia namar ngi idea la ka jing im shau jisu un le dot ya ki baro ngi dei ban pendep tang i kam ram la jong
Pada Jisu udang ya khot di pi badang hato to ngi baro ki badon ya ke jingkia ka bakin ni ki bathai bat ki bakhia ka jingkit to ngin wan Jisu terwai pi badang kata ka jing penjat thai ni dan kam tang ban wan chau Jisu dan kam tang ban wan chau bat IT la ka jong ka jing im a try to shima me ka jing im ka jong bat penyaj ma me khnang bangang la ban nong tau briu ba me kwa nga bangan nong ngin long kita kibriu ki ba me kwa ngi ngin long ngadwai bo blen kur khu pi bat yanga ngin la ban juba ngin la ban wan ban pediang ngi nga jing turwa ba ka jing khot ka jong Jisu ban wan chu kane ka de jing kular ka bas khem par ka ba phla ka jong Jisu nom ta jong pi bat yanga to bangin nom long kita ki ba ka donut bangin nom long kita ki ba kelut ha ba yu sngow bangin nom long kita ki ba mala ha ba yu i ba mala ha ba pe to ngin long ki ba sian berstar bersampang berjumpa dengan jengkot ke jong Jisu. Tai bo blen kur khu ya phin bak ne ko sabas ko. Ble shimon. Kwa ban ai kuble ya Mr. Emida O Marang na kumta ka kelas bar inget wi barok lai. Kila yo jingker khu na kumta ka kelas ngi bar ne ko por ban penwai no jing seng jongin ya phai lang shan number jing roi ka ba saus pa lai pesan Trai long ka jing shai la leng an shepi but me la ban ban penwai sabat school jongi tangin ya pandemic kle jing duai ko pa jongi bab neng try speed hanek step sabatan ba khu tang chomeng nyai ngoi me try ya jing don lem kat jong me ngi ne te yo bar stio bana real smart na kera dai ngi shibun jing ma jing sau jing pang jing stam kamjuru na shibun
ki jing snew ki bahar ka ma try ki bangila ban tip bat bani I rai mila lon kat bat ngi wei ker khur kum so itu ki ba dan pedeng jing pang jing system ne se ki dan ki yeng ki sam jong ki hospital temen ker khu ye ki try temen kta ye ki dak sang ti khlan bol jong me khna ba kin la ban yo par e jing ko jing khia bar ba kin nang la ban shakri me hala ki jong ki yeng ki sam ki jong ki donut ki jong ki bar ba kin nang la ki ban ne ki try jing dan kam jong ki ker khu try nam ta ki jing seng ke ba ar kum jo ke ban yarap ya lam ngi wei pu wei ai ba jing seng jong im ta ka si kan lang dak jing lam jong me khna ba ki bra ba ngi ni sneu lang ka khet ki jing sneu jong me try teman map kum jo I pop jong ni mar ki ne bro in pan teng sung pan amen to sai sin part place tani pi wei bara te kana ka par shop in yes dang ye jing seng ka bar go banai khublei ya ki balai simta ke jing seng ning kong khublei ru nam ta I balai sim ye ka sabar school balai ngi ya ka khubor ka ba sung tanat lomba ka tin ke jong blai te kana ka par ban sedang ye jing ye seng ka bar ke jong ni ya phailang second number jing rai ka ba arspa khalai nak bat mai arspa khalai nak bat mai ring kham hajan ngalong jong mi trai tin jong mi ngasau ka ben pau jing I jong mi bat na kwa ban kiu da ka jing ba men ring kham jan sha mi Shakading na Calvary Rikam ajan try by Shakakrum lamong jombi Shakakam jombi Open Shakading na Calvary Rikam ajan try by Shakakrum mong jong mi Akajing siêu ban yo song xin por hát trong cả thế trong mình đang ban an yo đoan bát giá sơ lọc trai cùng chi lòng ngã hồn bát mình ring come ajan try by Shakading na Calvary Rikam ajan try by Shakakrum lamong jombi Don ka du rêu ma a jing
stengin ya fashion berji right balai spa sampau nak batmai ngalong perri ban ngalong nong wei ngala bansa tang shibi wat te yang nama nam le no jaga begitu kumpul baru along pilgrim ban ngalong nong wei ngala bansa tang shimi ang takabur rom kan yai pernai adon ujung ada kwaban poi anta akan ikari badung badaktai lasten ngalayan latai balaswai ngalong pilgrim ban ngalong nong wei ngala bansa tang shimi don kanong ba syata bangale unang sis pa jong along jing shai jong ka don ka jikut lam ni das nhiều si ông don ka jing yap umat kin ami ngalong pilgrim bat ngalong nong wei ngala bansa tang shimi Kio kilo ngala de maham ngade bangino ya piman ngaleno ating wakado nujong tibale dinapakata kading basyekre ngalong pilgrim ban ngalong nong wei ngala bansa tang shimi ai khubli ya ipenda beile ya lamengi ha ka jingi roi lang menta ni roi buram long ya ukpa hadin kata ngakar pari pastor kis inli ban ai ka jing doi Puram long ya upa bat ya ukun bat you men sip bakun rumbana du men nego menta bat you nam kan long Shabam jukut Amen Amen Tung ini doai. Kupa jingi bahab neng nyawan hajan jamet trai kene kapor hakat nik sngi bekoi bekentang. Pan ai kuburam sheme ublei lamba Yesus Christ. Apply ki pop jonga to map ik pop jonga jong ke yeng jonga. To map ru ik pop pai lang jame. Kren hangi hakene kapor trai bat kum tangin sngiu. Bu ik ten jame dot not pakren miang sentur jonga. Bat peliru yeki priu jame dalau jaman semakut beli kedok not jengki bat kumju ki parlo bat kerkuru yak bame mat pedap hangat uman semakut map ik babun blen ki trap ki pop jeng itrai ha ka kerteng jisu ni pan amen Kublai yapi baro sabatan basuk bakamen ban bala kerku jang utrai
kalong ka bakrau ban yo ay kani kalat sa sisin pat ban syakri ya u ha kani kasngi bakar pang jong katayo abdeng semua bahai pi bara ki para banget bad ki para lok ba pi ya so abat ngi ha kani ka online worship ha kani ka por bad ru man la kasabaton ublei udon ki jingkal ku bakan jaman sim na ka bentai jengi iwei pe iwei ha kani ka por bad ru man la katayo man sedangi ke jeseng jengi ngin pais ka namba jirai sauspa lai puat Atu an ko jing im trong pi usem abal o ba the yong ki wan ka un ba ta jing at lung ki ba ik dream an ko trong pi usem ne un ku ya ka jing pulis dang tong ini pai shag nengkong Petros ar kendai nengkong Petros ar kendai Hindrei ma pi long ka kenja balajit ka jinglong lengdo ba kenja sim ka jat benriu bakul upait lang ba dei la ujong hi ba pindayo penpau ya ki jingbha ba kortam jong uta ubalakot ya pi na ka jingdum syakata ka jingshai ba phela jong u tu blin kerku ya ketien ka bala pule ha ka ni ka por tung ni pendem khli ha ka jingdoi ko khpa jangi ba beneng blei badap iki beneng bat ikandeng syapo Iwan khmat jong me ban ai ke jingo bat ke jingero syami ublei nong bu nong thau batang mami hi badai ban yo e ke jingero nangi ki jing thau jong me ni long ki nong pop ni wan ban ni dem khmat jong me tu isin e yangi ha ka ni ko por
Doai men pedang ngi kat bangi syakri yame hagani ka kanta. Ngai yame kijing kerku bamda the kijing im jongi man la kasngi. Walangi don pedang kijing himre mem shim le no yangi. Yame ne pelak yangi pila ban syakri yame nakawi kesebatan syakawi pat. Yame kijing kerku jing pendapan biang. Kiba bila the hangi man lakasni ni doai mendoran kat bangi mane mi hakani kanta tu play ki do nur jongi tu pendap ingi do mensim jongi kenang pakai bengin yok snow na usyakri jongi kinlong kijing bam ya kijing im bakan jam mensim jongi ni don kam ban ki im ni don kam ban he ban san ha kijing im bakan jam sim tu pendap ini ha ka bakut jong ka kubor nin yo kijing mentoy badap yang tu kerku yengi sa si simpan di doai ro menta rabanget kidon hal kijong kijing kisem imla ban ikendu don lagi don hakamet ke bom syait bakon di doai men isen ki tu keneri ti bakhlan bor jongi bad weng no kijing sitom na kamet jongki ni doai ro iki para briu kibun ki besitom ki bapang hagi hospital hagi yeng sem jongki kijing sitom balai pujat ni doai men isna kiru baru kom bekerpang men keneri kiti bakhlan bor weng no kijing pang jing sitom na kamet jongki ni doai ro men don kat ni ban pemkut no ya kini kecing sitom kabalaban ya ke perthei barok kawi hanang bingila ban trei ki kam ki jam jangi kumpang iju trei bat khamtam bingila ban wan skiying meni ban ya syakrilang ban ya ai mensim iwe pat kumki para bangit doai ban pedang ni jingker pat jangi dak bama biki pop kijing bakala kijing palat pamisyam na kijing em jongi na begini ngipan ngingu idam karteng Jisu amen hagane kapor nin lumi kijing aingu bat kat bangi lumi kijing aingu nin yo ai kijing ruai kerpang na I master don pangsngi galong bat hadin kata ngakerpat ya I Mrs. Susi banduai na kabenta kijing aingu. God sent His only Son to save us. He died upon a cross for all our sin. I praise the precious name of Jesus. He walked out of the grave they laid him in. I serve the Savior. That's what I was made for. His grace
full of heartache. The pain it causes cuts just like a knife. The Bible says, the one who loves his life will lose it, and the one who hates his life in this world will keep it for eternal life. If anyone serves me, he must follow. Where I am, there my servant also. If anyone serves me, the Father will honor him. I serve a Savior. It's what I was made for. His grace and love I don't deserve. I will be faithful, humble and grateful. My life is greater, 'cause I serve a Savior. My life is greater, 'cause I serve a Savior. Yang kerpai pi barok badon hi ngasam mujong pi bapinya pendamia ka klik bengin dua nemta ki jengin show. Subai ko beli shubona try bamela don kalam ban i lengba ka ni ka sabit school. Ko beli shubona try ka kubor bengin layo sungu na usak ri ko jong me. To ko khuru try i ka jeng pulai jong i kumjo. Pat to don kalam ban i try ka bengin sedang pai ka jaseng arsin jongi. To ko khuru try i pastor kes imli ka baya samye ka kubor naga ketin ka jong me to aya try ba ka e ba inya sam gi ngi ha ka ni ka sngi ba kan wan naga ket ka jing sne ka jong me to ko try yengi ba ka e ru ka ba ki para bangi jongi ki ba sngap na la jong gi ngi sem bu jong ki ru kumjo ba ka e ba kin yo sngo ba kan shong sa aka donut ba ka jeng mo jeng par kha jong ki ba kin la ro ba kinya sam shki we pan to ko try ya kani ka jengin show ka bangi lalum bat khamtam me ki para bangi jungi ki balaya ki lalum ka ying ka sem bo jongki to kur khuwa try ki bat khamtam to kur kui ki para bangi jungi ki ba ya ka jing tray jing ta jongki bakin dang la ban ai khambun tro e ka kam ko jong me to kur khuwa try yengi dang ba kani ka sngi bo sngi to sngu try ka jing khot ka pa jungi namar ngi ngu ipan teng jisu amen. Inong keren jongi hakane kapor ide I pastor ki simli ide na kasnong maulang ren hajan kinshi idon laingot ki khonsrang iwe ikentei ila jutrei kum minong hikai ha kabalang lenyong kum bahnyau prasnem berhadin katapat itrei kum church pastor ha kabalang nong ston kum balai snem bala khandai snem hado menta I latrei kum circle director jangko west
Khasi Hills District. Dhagani kapor ngin khot ya I pastor Kis Emily banyasam I kubor jong ublay hapdeng jongi. Nengkong kwa ban ai ngu I ublay ubala dorkat ingi hadu kene klip mat. Lembau Jisu kumne ngila ban long. Bat kumne ngila ban wan ban sakri ublay. Dena mar kijing isne bat kijing I kijang ublay kebawan lembau Jisu Christ. Ka subjek kebang ni pulih hakan ngapor kedai upat lang bakerpang. Ublay ong ngilong ki ai. Kat kum kijing temu jong ublay ngilong ki ai. Kejubab ngilak man siam no Deuteronomy kan nong bahanyo kat khot bahan riu bat hanyo. Naba melong upat lang bakentang yo try bo ublay jame. Tau try bo blay jome ula jet yame ya kabanlong upat lang bakentang ya uhiken nalor ki kanja banreu baro ki bahakmat kepertai utrai simla iet yipi lemne jet yipi namar ba pilalong kambon bani ki wepat ki kanja banreu naba pilalong ki bakam kandiak tam na ki kanja banreu baro ublay ula jet kerpang yelo jong pat lang Ba penlong ya utopai lang kejat benriu ke bekerpang ke kenja benriu ke bekerpang kejat benriu ke bekentang kejat benriu ke ublay hi lapan khoi lembara kesnam ju Jisu kenang na benta ban pendap I kijing temu jong u ban rai kubor jimpen im sekibreu jong pertai watlah kilong ki bekendiat pai habayanu jor na kijat benreu baro na kikenhon baro harai blay ula ibet banjet yala ki jong ki breu ki basuk ban kongu bat ki basuk ru ban trelang nanta neya seprang ke jingkeli ke long kumu pat lang bakepang jong blay ke ai ke ba ukwa yingi bangin pen I hakmat pertai bangin pen I ya ke jing ya I bangin pen I kijing ye neng kong yo anis kalong ke basau khat bah nyo pra khat we bat khat ar ko hab ye dong ni ye parlok hi na ba kijing ye kalong no blay to we pa we baro ba ye la khai u no blay bat u itu yo blay uta ubom ye itu yo blay na ba blay ulong kijing ye ban itu yo blay kalong ban ye bat ban iet kalong ban sumar ki hukum yo blay itu yo blay ni syam ningkong yo anes kalong ba ar khat balai ong ki ba sumar ki hukum yo blay ki de ki ba itu yo blay te kumta ban itu yo blay kamut ban sumar ki hukum yo blay dak jing e ko ha ba ye la da blay ula iet kumta yangi mangiru ni de ban ye iet parloki om don ubayo I yo blay menuru ladang ngia iet parloki ublay uyai sa hangi bat ya kata ki jing iet jong u la penjanai no hangi ladang don kata ki jing iet ke jong blay ladang iet parloki te kamut ya ki jing iet ki jong blay la penjanai ru hangi iet yo blay bat iet ru iki para banget kata ke kamram ke jong upat lang bakerpang ningkong yo anis kenong basau dekat ba arpo bat arpwe lada uno ru uong iet yo blay bat usun yala upara banget ulong ubalam ler namar uta ubom iet yala upara banget ya uba ulayoi umla ban iet yo blay ya ubom sim layoi te kamot kat kum kenek jing sisa kalomba ladang don kijing isun para banget penban ladangi ong pederu bangi ie jo blay kata kemut ngi kren lam ler kmat jo blay ngim sim ie sisa ye ki pra bangai ngim sim ie chiru yo blay namar ban ie yo blay kalong khamtam bangin ie tru ye kita ki bangila bani i pra bangai jing ki bangila bani i ki bangia imlang ki bangia trelang ki bangia ya nia sakrilang te kane hukum la yo na u bajar ba iet yo blay unda iet yo para banget
ru ban iet yo blai kalong ban iet para banget itu yalde ke jing iet ke bakum no ngidan ning kong yo anes kalong ba iwei khot kalong ba lai khot ba iwei ke ong hakme phi ke bakum no ke jing iet utau pa ula ai hangi ba on khot ingi ki khono blai ke jing iet ke bakum no ngidan ke jing iet ke bakum no ngiyo bangin ba on bet ingi ba on khot ki khon dong blai kamut ngi dei bandan ye ta jing iet ke jong blai hi ke jing iet ke jong blai kalong ba klam nhiều silang kmat yeno ru am ladang iet ye lau para banget ni la jingai kat no nak jing yap ning kong yo anes kalong ba lai khat bas khat sao ni tip bang ye la lach silang nak jing yap se ke jing em na bangi iet ye ki para banget jar bom iet udang sa hak tak jing yap kamut ki bom pat nang ban iet para banget ki bom pat nang ban iet ila ki jong ki breu na ki ju ke kur ki jinget ki dang ye sa hak jing yap kamut ke jing yap kadang long hajan jong ki ubasion ila u la ne para banget ka bible ong ki long ki e yin ning kong yo anes kalong balai rekat bakat sang wei pu wei baro ubasion ila para banget ulong unong shot no breu bat pitip ba don unong shot no breu ubadon ki jing em ka babam kut ha u hi ke jing sai ka ba ka ten blai ka hikai ni ka omba ladang ni don ke jing shon ni par bangai te kamut ba ni ngim don ke jing it bat bang ngim don ke jing it ka kam kala banilam seduk ke jing peniap te kumta ki nong shot no breu ki de ba peniap breu te kumta blai ong ba ki ladang ngim pat nang ladang ngim iet ki par bangai ki bangila bani i ni long kum nong shot no breu ukan bot u abel u paraju ning kong yo nes kanong ba lai khat ba khadar phila ban shem ru ha genesis kanong ba sa om kumba ukan ulalong na utau basneu bat lo peniap no yela para te na kabalai lo peniap na ba kita jingle jong uhi kilong basneu hari kita jong utau para ju u ki bahok ukan bot abel kidai si para na kejuk ke kemi adam ukpa u adam bat ke em bat ukan lo peniap no lo jong para na kadau jong jing mane blai na kadau jong jing anyu na kadau jong ke jing syakri ke ai ke penlong ukan bu un bitar bat peniap yu para kadau kalom ba simle kat kum ke jing betha jong blai simla bele ya ke badai simla ko ngu yo blai kat kum hukum ju bat kum ta on haba ya ke jing ai ngu bat ke jing sekri jong la kentaj simla priang hun no blai kum ta lo phai ban bitar lo para bat lo peniap no nyata nge phai pat kwe bentar wat iet tang da krimeng sintor nyim dei ban iet ik prabangai tang lemba krimeng sintor jongi ni dei ban iet ik prabangai ni dei ban iet ru ik para breu dak jing iet ka ba nadu ka dono ning kong yo anes kan long balai khot khat pra ka ong ko kun have what I bangin iet tang da ki tien hi lemne do thule hare hak jing le bat hak jing sisha iet tengkat bat ki kam tang da ki tien iet ya baro ki breu iet ikinong yalam balang iet ikinok trei iet iki sakri ki ba sakri ek ten no blai namta ki para breu namta ki par bangai ni ki breu sisang imla ban biang bunsin ni jenthot bunsin ni bakla bunsin ni pensusi yano reno ayo blai la ni para breu la ni pensusi da ki kam ki jingle jongil ni ki thulet bangi kran hatong ini bat not lan ingin bat susi ik prabangai lada ni pensusi hak tak rukom lebit kos kenam bakat khandai khat bakat pra bat lai phusau ko ong kumne men open here put lemne bat not persya yala ki kun upat lang jami harai men ye yala upar marjan kum ba yala de ngalong utrai ke ngim de ban bat not ngim de ban put ngim de ban bat kan mau sa ya kan ogono ki jing bakla ka bakla hak tien thule la ne hak jing
ikam kijing le to ai ba unong wei ba wan hap apreng jo phi unlong kum ya ubalakha na phi hi ba to yet ya u kum mai yela de hi ho ni de ban yet iki breu baro ni de ban yet nyim de ban nhiều siang kma ha kanu kom yin yet yo blai da kanu kom yin yet yo blai Matthias kanong bal arpu ar khot balai pu nhiều Jisu ong men yet yo try bo blai jame da kadok not jame baro bat da kemen sim jame baro bat da jimut jame baro da jimut jame baro yet yo blai nadu kadok not jimut prakhat jimut hoj da ka bar baro Entah kumno padengi yet ik para breu jongi Matthias arpu ar khot balai khandai Men yet yelau para marjan kum bayalade yet ik para marjan yet ik para breu haba Jisu hikai halor kini ki artli benta ban yet yo blai ban yet ik bre ik para marjan kata kalong ban pendap ia kejing yet yo blai bat kum ju ik para breu haki artli mau knep la tho hau mau knep ban kong la tho ik sau tli ki kum ki bayade bet bet apreng jing ye jong ki breu yo blai la ne ki jing de apreng breu bat blai nanta hakal mau knep ubaar la tho nreu tli ki badai ki kum ki badan jing de bet bet apreng ki jing ye jong breu para breu la ne ka kamram apreng ki jing de jong breu bat la ki para breu te kumta ban pendap ikini ki jing betha jong blai kata kalong bat kadai halor ka norem jong jing ye kumnu ki breu bakrpang kum ki breu bakrpang hato ngi don nong sion kumnu ngin la hoj ka ba tikna bat ka ba shai hi kalong ba nyim ki nong sion om jula bandu kin don kin bun ki nong sion hanrei kum ki breu bakrpang la ni kum pai lang bakrpang jong blai la ki we ki sion ki isi bat ki bisini yengi nyimde ban sion nyimde isi nyimde ban bisini keliang yiki harai kum pai lam bakrpang kum nung de ban le ba ki breu ki sion ni haba ki we ki sion ni ni de ban ye kita ki ba sion ni yengi Jisu ba Lukas long ba reu khat ba nhiều lai phu ar bat lai phu sang ka ong kum ne harai nga ong pi ki ba sneu to yet iki nong sion jo pi to le bhai kita ki ba bisni ye pi na ba la da pi yet tang kita ki ba yet ye pi ka jingu ayu ka de ye pi na ba ki ba poplu ki yet kita ki ba yet iki harai to yet iki nong sion jo pi to le bharu ba to ai keliang khlem du jeng kermen satya te ka nong jo pi ka nong ba krau bat pilong ki kun jong ubah kli tam naba ulong ubasbon ye ki bom kongu bat iki bom manro kat kum ki jika jong Jesus Christ hi kalamba nyim de ban le ko liang dak basneu ik basneu ni de ban pen phai dak ba bha ye basneu la dak le sneu yi ni de ban le bha iki ni de ban le sbon iki haba ki shon yi ni de ban it iki khnang bangin yo ban long ki ai ki kun bangin long kita ki bayo ekta kanong ko ba kraw bangin long ki kun jong ubah kli tam bangin long ki kun jong blai ba don botan rom kalong ka ba khat ad khat ba pho ba phwe ka ba phila ru ban pule na proverb kanong ba phusan khat ba phwe ka ong kum ne ngan pule tang na rom kalong khat ad khat ba pho ba phwe la da unong sion jome utngan men besai u lada usliang men ID yu nama dak balek kumta men kenton ni kirenga ding barhem halor ke kli jong what I ba on job no yeme dak jong ke basneu hare to men job no mame ye ke basneu da ke babha ke jika jong tien jong blai hi kalong bangi de ban le pha ye tu ki bale sneu yi ni de ban ye tu ki ba sion ni de ban ye tu ki ba isi bat ki ba bisni yi kata kedai kamram jong ki breu la neu pai lang jong blai pai lang ba kerpang de blai it kumbau Jisu it yang yi yo anes kanong ba khalai ke khot ke balai phu sao ka hukum ba thmai nga ai happy ba phin it parlok hi
kumba ngala ipi ba piru pin ia parloki ya kejing jong Yesu yang kejing jong Yesu ya ki breu ki balong ki nong pop ku mangabat mapi lapan pau sena halor keding pena kalbari kebangila ban siam nau yo anis kenong balai khot bakan reu kedai khot Bible ke balaju spell lendat ke balaju nang lendat bun ki breu kata kalong ba blei lapan ula haduk kata tai pertai kat haduk bal ula IT lo kun bal kamarwe kenang bu bangai tu unam jat chu mereka ni jing ba bom jukut kata ke jing ke bangi siam kata ke jing ke bangi ni yo lemba dah jing IA ke jong blai lemba Chris Yesu dikumta ka jing tha ju Yesu hiru kalong ba ngin ki para breu ngin ki para bangai ngin ki dak tak jing ke ba kumba uji suru ula yangi kumno antip bangi dek sunran jong Yesu yo anes nong ba khatlai khat balai pusan ka on da ka ne kin yo tip baro ba philong ki sunran jonga lar phidon ka jing parloki ki breu ken tip bangi ngilong ki breu ki bakrepang upai lang bakrepang ki breu ken tip bangi dei ki nombot jo Jesus Christ ni dei kita ki Kristen ki ba shisha ki ba bot jo Jesus Christ bat ki ba Kristen jo Jesus la dang ni don ye ki jing ye ka ba per na ki we pat bat kata klong ba ye para banget ye para lokhi kram da teu ye kano no ki jing donai ki jing bombiang jo ki we kumno jing jong ki para breu ne para ngai kedai banlang ni de ngor man sem ni de ru ban nyu kor markaleng rom khat ar kalong khat ba khandai ba chipo to ke jing kalong ba klam arsap klam ke jing le bun arsap klam kanu no ke jing le bombay klam kanu ke jing bu gandan ngor man sem kiar nak tu kiar sing trim nak tak basneu sno tak bapha kata ding jing kwa jong blai nata ong ki chu jing tho hak jing ye par bangai to long ki bai no parlokhi hak jing nyeu buram to long ki bai nyeu kor parlokhi nyeu kor nyeu buram iwe pat wat theo red ne kraw ki banang bastat la ne ki ba bet ki batam ki baduk la ne ki baruspa ki dak tak jing jong Chris ki ba dan jing nyeu silang khamat yeno long ki ba sngoret barabar rom khat ar khat reu tu long ki ba yamut ye ke ju parlokhi tu wat ya mut brai ye ki ru ki jong ki jing long meng hare to panyarangkat yala de bat ki baret wat long ki bar tharai start yala dehi pen long yala de ki bas ngoret kum Chris Yesu ai bangin sim mi kanuksa ju Yesu banok ki bas ngoret bread ik jing sngo mang ki jing su kraw jing sngo hangamei baro si jengai hak no kom ni pen jing par bangai pan pen jing par bangai kalong dak banyi ngia syakri markleang kalau tiak long basan khat lai du khat san namar la khot ipi ko par banget sak jing lai loj tang ba pin om patrei ya tak jing lai loj jo pi ya ka ban ai daw ya ka do hare dak jing ya pin ya sakri parloki dak jing ya sakri we pa dak jing sakri markleang ya trailang namar pendap iko kumbaro hak wei ktin hakanikin men yelau para marjan kumbayala de ye para marjan kumbayala de ngim de bani srut ngim de bani dai ho kaltia kalong basan khat san ko hanrai la da pi ya dai bat pi bam du parlokhi tu smar pi yo ba pin ya bam du khoi parlokhi kiar na ka ba ya kajia nak bayar nia nak bayar mai nak bayar tim kum upai lang bakpang jong blai ni don ki beniat kum ba ki we pat ki marat ki don ki beniat pat ki juya dai ki juya shrut ki juya kajia pramaki hare ngiru ni don ki beniat ki bang ngila ban dai ngila ban shrut ngila ban yadai
hari kumpai lang berkepang jomblay yo bala thau kerpang hak dor berjing stream jomblay ni de ban kiar na kajing ya mai kajing kajia na kajing ya snusi ni de ban kiar hoi kajing ya dai hane kamut bangin ya dai kemenet jengin rei kamut hi bangin kiar na nu kajing kajia kajing mai bat kajing ya kan at kajing ya le makan ti rom khalai prak ong piwat kit ram nanu hari toi tang ya kaban ya iet parloki namar utau ba iet wepat ulah pendap kenya kokum nyim de ban kit ram ru pendap ya kamram gejong i bat blai pendap ya kamram jungi bat parabriu kata long ban iet bat ban iet wepat ban sekri wepat kejing long ba kum nong idon ladang idon kejing iet sepang ne kejing long kebai de bat kejing iet Nisham nak siti berengkong jo Paul skinong Korin kalau bakhalai ya kalau bakhalai jo ka nikah siti latip kum ka lenong jo kejing iet ringala ban sibu ni tang dekat basau haduk pra natang dekat basipo kejing iet ke sya slam kala sebun kam pihun kam jipun kam julek serong kam jupen meng kam julek kam kor kam wat tang la kejong hi kam sạch khip bitar kam trai snew kam kemen kejing bom hok kaya kemen lem bat kejing sisa kaya syak jam ka nget kloy ka kemen ka syak ye ki paro kejing ye kan om du no lano kan ne kalong kejing sisa bun sen ye kejing im jing ki breu lakta da kapop bun sen ye kejing im jing ha ki long yeng long sam jing hak jing de lok jing de tengah jing de mi ki pa balai kun hak jing de ju ki kun sipara hak jing de hak ka snong ka thau hak imlang salang ka jing de hak balang law ju pen snew dor no da ka ba ye kejing ye la pen kot jubor la pen du jubor ka bible ko on re kejing ye kan om du lano re kejing ta jong soitan lemba kapop ka penkut bat ka pendu jubor kejing ye te kom upat lang bakepang jo blai ni de ban persang ban ye seng ye kanong rem jo kejing ye ni de ban pen skam halak jemut perkat jong ye donut jong ye ya ketenrai jo kejing ye blai basisha bat bakum ta kejing isi kan pet kejing shun kan pet bat bakum ta nin long te ki kun jong bah kle tam nin long kum to pat lang bakepang uban ra ekbor bakepang jong blai badak jing ye nyila ban ra ekbor bakepang jong blai sik perthai ka kubor bakepang bo blai don ban ai hau pat lang jong blai long ka jing ye bat kum ju ka kubor jong ki lai angel ka ne ka dei ka badon kam hadu kata ba ye kubor jong jing ye bat ka kubor jong ki lai angel dei ban bana da ka ne kan hun da kan ne pat lang ubakepang yau bo blai hi la jet ula khot na perthai bakin long kinong ra ikubor jong ka hima ka bom jukut jong blai kat kum ka bible ka ai ka balong ka jing pendap i ka hukum i phai rom kanong ba khalai khot bispo ka jing ye kam ju trei ya ka basneu hala para marjan ka jing ye namar kata kalong ka jing pendap i ka hukum ban pendap i ka hukum hak je de bat para breu niron kam ban ye iki ban sekri iki kumju bangin tre lang bat ki bat kumju bangin pendap ikukum bat ye jo blai kalang bangin ye tre lang bat blai ngin ko ngu bat ngin le ye ka ba blai ulo batha lemba kitu ki sau tli ki hukum hamau lang kena ban ko ning kong koren kalang ba khatlai khot ba khatlai ka ong kum ne te kum ta ka ye sa ka jingai ka jingkremen bat ka jing ye ki ne lai hanrai ka ba kham kong san na ki ne kalong ka jing ye na pleng kini ki lai ke bakong santam ka de ki jing ye la dang idon ki jing ye hang ta ki jing isi ka du na habang idon ki jing ye hang ta ka don jik man bat ka jing so la dang idon hap deng ki jing bom ye de jimut kum no padeng le ar koren ka long ba khat lai khat we ha ka boy no ko para bangai khublai pi to phin long ye ki ba pen janai no to phin long ye ki ba pen ngan to phin ya mot ye ka ju to phin ye shong suk no te ublai ki jing ye bat ki jing suk un long rengkat bat pi larang don ye ki ne ki jing persang wat kum ki nong pop nyai persang nam ta ban le ek tak ba pha nin persang ban ye
wat habah ka do nut jungi ka kersoi ki jing isi pat ki jing sngomong ki jing subitar hanrei la rangi persyang da ka bor jing ai jong Chris ngin job bat ba komta ka jing suk jong blai kan don ka do nut jungi bat blai un im ha ka jing im jungi bat ngin un don rakat pat ni upai lang ba kapang bat ke kubor ki lai angel jing pat pau kan lang ba khat sau khot ban riu du khat ar ye kan kubor la ai ke pang haki brio ki bakar pang jong play haki brio ho pai lang bakar pang jong play ai ke ne kubor ha wei pat ha ko no wei pat ke kan hon brio la ne ki jat ben riu ka dau ka long ba kam long ka bit ye ki na ta bikin ra ke ne kubor jong ki lai angel te kum ta u play ha bu khot ngi bangin long pai lang bakar pang ni de ban ra ru ke ne kubor bakar pang haki singi ki bakado dak bangin pendap ik jing ye day prabangai dingi dak jing ye ngan pendap ik do not dingi dak jing ye ik breu barok ningkong petros kelang ba ar khot khandai bet chipo hare ma pi pilong ka kenja blajet ka jing long nang do ba kenja sem ka jat ben reu ba khuoi upai lang ba dei e lau jong hi ba phin da yo pan pau ye ki jim ha kor tam jong uta ba khot ye pi nak jing dom sek tak jing sai ba phla jong u ki ba mano ru kim long pai lang re mata ki long ken pai lang blai ye ki ba om sim la isen a hare mata la isen a ken ye ki ka jing shisha nak ten blai ki long ba blai kwa ngi ba ngi long ta ki kenja ban reu ka ba krepang ka jing long leng do ka ba kenja sem ba ngin long ki leng do ba ngin long ru ki sem ki khun jong sem ma khli tam e ki breu la ni ki jat ban reu ba pen khoi tak snam ki jong Jesus Christ nang ba lembak jim pet khoi jong Jesu lembak jim persyang jong ban em jing em ko khoi in long ki ba bet dor nam ta ban pen pau ki jim phakor jong blai bat ban be no ik jing dom nak perthai bat kum ju ban lam ki breu sha Christ den markta to ai bangin bat ye ken ki jing long ba krapang ba blai ba pen kham ti hangi nata pen phalang ye ki jing ye dak jing le ba pha dak ki kam ba pha pen phalang ye ki jing ye ki jong phi ki jong a shi ki wei pan dak jing le ba pha Matthew san khan reu to pen shai kum ta ye ki jing shai jong phi khmat ki breu ba kin yo i ye ki jing le ba pha jong phi bat yo ye ro yo pa jong phi ba ha ki bnang ka buram ki jing ro paro ka de ban long shop blai ni de ban ai shop blai nim don hok e ru em ban bat la ni ban sim khndiat ru ko buram rei baro ni de ban ai lut shoblai te kumta ai be ki breu kin yo i yak ta ki jing shai ka bang ni don yak jing shisha ka bang ni don bat ba kumta ngin pan pau khmat di ki breu ba leng bak jing yo i jong ki yak ki kam ba bha jing ki breu kin yo ban ni ro yo blai ba pa kin yo i ban ni ro yo to pa jing ba ha bang ubla khot i ubla jet i bat ubla penlong i pai lang ba krapang mano bersedang shwa bande ye ka ba pha ba ki breu kin yo ban ni ro yo blai dei manga dei ma pi Matius nyo no ba khot ba khara na mar kata ye ki e baro ki ba phi amon ba ki breu kin le i phi kum ta to le ma phi ru hakim na ba ka ni ka long khau kum bat ki noi thu pa phi kwa la da nga kwa la da phi kwa ba ki we kin le bhai nga kin ye nga kin le sbon nga kin nom isi nga ai bangin pen pau swa mangi tak jing it ki ai bangin pen pau mangi yak tak jing le phai jong ki ai bangin ye chwa mangi yak tak ba shon ni ai bangin ye chwa mangi yak tak ba isi ni ai bangin ye chwa mangi yak tak ba bishni ni nyim de bat theo la ne ban le mar persha la ne ban pen her pot la ne ban le kliang dak ba sneu yak ba sneu re to ai ba on job no ek ba sneu dak jing em ka ba pha jong ba kum ta ki breu kin yo yaro yo play bok pa ba kum ta on khot du ipi on khot inga te ki khun jong u ba kli tam e ong hne ki jing tho la pi kwa bi ke we kin la ipi kum ba pi kwa bi ki we kin la e ba bhai pi dang shwam api na ba ka ne ka long kum bat ki noi thu pa jisu ong ba ka ne ka de kum bat ki noi thu pa
Kene ye kedai ye kebal tip kum kita ka ain siar. Kene kedai kita ye kebal tip kum kita ki hukum siar. Bau Yesu kwa banikai ini kum pat lang bakpang job lai. Te to blen kui pi, to blen nyarap pi, ba to blen undar kat, ba blen jing suk, pendap ye jing em bat ye men sim jom pi. Da ke jing suk da ke jing yen, bat pendap ini barok da ke jing long kawai jing tuli, bat da ke jing yet ke ba ublay ula ai bat kumta bangin la bat pen palang si yoi pat bat kumta makiru ken yok ban pediang Jesus Christ leng ba jing em ke ba kiyo i bat ke ba kia syam happy bat hanga tu ni wai aplay buk pa jing ba habneng ni angu imen am tak ni kubor ke ba mila ai ki tien ba khoj jame ki bangila yok ban pule dam me ai tribe it kini ki tien jame kim la bangin yok ban pule try te kumta kublai sibun ye kini ji kai ki bang mela ai na tien ba khoj jame yirap ingi try ba dak jing ai e jame nin long pat lang ba kerpang uban ra e kubor ba kerpang jame hakini kisngi ba khadu ban kentiu ki ding phnak jame ba ki jing ye ba bom jikut jame ba ki breu ken wan shame ba kin yok jim pen em ba ken kristian ne me ba adwai man dor kat ru i ba pen kubor ki breu jame pat lang ba kerpang jame naham ta bangin la ban ra ri kubor ju ki lai angel hakini kisni ki bakadu rai tu dorkat ik perlok dorkat ik bapang wisdom dorkat ik besngusi dorkat ik ba du no ik ba i patoin dorkat ik badon pring jing sha te sakum dorkat ik tu badon pring jong ki jing du no ik jing ye ki jing le thoin la ka long yu long sem la jing dei ha ka im lang sa lang la ne ka palang tu priang jing dua sukri berit jame try da map sistem ki babon blen ki pop jangi te kublai sibon men sngew ingi try ha ka krteng jami jisu mi pan amen na ai kublai ya i pastor kis emle ya ka kubor ka balawan shangi ha gani ka por bakan pen mau yangi bangi day ki balajit blai ulajit yangi ban long ki jaj ban riu ki bakhoi ula khot yangi na ka jing dum sha ka jing shai batungin yai im ha ka ta ka jing shai pat ru ban pen halang shaki wei ngin yai ne khnang ba onna umwan ni yo ka bai nong ni im ha ka ne ka parthei ka jenja Henry kini jing jenja ka jing sosi kan sawai bat adeng long ki bayai ne ngin yo ika pan sngian ka jing job bat ngin yo sngaw ru u playun ong hangi bahame ko ushakri babha rung shaka jing kemen try menta penwai ka jeseng jang ingin page ka number jing roi sanspa kan riu ko para tu yaine perhadian kata ngakar par ya i Mrs. S. Sweetly ban ai jing duai duai ko para tu yaine shen jisu wan ubang ilaya atlas Saying Jesus yang ibuan dan jing rai nong jomi ya rai le ko para
cha an sia ka jing jo pan wala ko para to yai ne pin sa yos nhau shen ba me ku sha kri ba ma uno peni mun ben nada ka jing pen tung sha jing pen dry men ta Togi pendem jong kli ri dua. Upa jom yu bah bleng sa sen pat wan sa jan ko jom ni. Ngai ngu yame jing ko ma sa sai ra ni ni. Ngai ngu yame me ai ka met ka bakot bakia. La daram kat bani ta yo baro sta yo. Sa ka le ka sngi kum ju ai me ra ke ko ka sngi ko pat ka bakal tang ni. Ko yang ne sngi baro sngi. Ngai ngu yame kham tam. Me la wan jing ko thai balong. Banyak nam tak pop ni. Akan rat wan dom ina ini. I became a bit small and back and service online ni. Yang sa akan dengar ke jumut perkadang. Berkam tam bangin le ke bedai dan takap man ke jumut. Kerkuing ki para kat balang benar kelang satlak situluk kat pertai. Bekan juga kejing kejing pang kejing sitom kejing jenjar ke balai puaro koma kejing imbak jatuh. I begin le tang hami batang hami ini senol. Di wandong ino ini kan ran long mabe berbor ulong yala mulong yada ke jeng paman la kasni ai min long tang stan ke bayan ne ado bakul kum ka chulwai ko ong ka perthea kadik na suwa ka perthea hali ai bagan jumut di dekat demi na duk ka muslim ka duk demi in IT jeng hami ba bengi pengkre la ke jeng paman la kasni malong bala kloy be kan duk emi ka dengan upon man kerkui ki pastor ki evangelist ki rangba balang ki dekat balang badon hakalang saplak dong pertai bertai man piang yang kustal demi to ai bagi ki ibaro in guti bag hagajing piang kustal demi kumle sibun ijing kerku mesa sai bawan nak hat ke isna demi hagajing im demi wai pi wai ai min rong ta ki priu belong lu sai me pat ta ta ki kesteng ke demi don kat bani hani ngasni dua kut yang kesini sebentar. Ai ka bile ke long pliang punya madu. Ai ni kamat bakal pakia. Dorong kat betul dah pliang jempang ni stom. Ijing man ai bor ban ai begin kan mau tang bagi IT jeng yang kita hami batang hami ai ke benta baro. Maaf kan rat ila jembo piang mesyam la kumpul susi amin ka poja ka por. Bagi pop ba pliang balik la susi amin. Ikili panang adam aku tanya Yesus Kristus belum nak beriman Yesus Tuhan mentas di kolom jemput. Amin. Kublai shibun Mrs. S. Ridley ya kejing doa pila ayangi. Ai kublai ru ikinong kranjongi ha keni kesni. I Mr. Amy da o marang bal ayangi ka kelas. Penkan mau yangi. Bengi kwa ban yo kejing jatai. Ni dei ban lej. Syau boleh nama khot yani tuan pi hanga baro ki batat penjem ya pi baru ya pastor kis imli kubor palawan changi hagani kasni to blin kerku ni baro lang ba kini kita yo baro ishta yo hado bangende kendo upan lashim ta yo to blai ki jingsuk undon ronkat badni baro lang